Deputy Commissioner ka Ejhd Hills District Shivan Chawasti IS ha ka jingpalat khubor minda kasi open mana pai ba kino ki bakwa pen hair drone ne penan kam helipad hapo ka district ki dei bandapan Jingbit hapo ka office Deputy Commissioner Ejhd Hills District nakadaw jong ka jing wan jingo jong menteri rangba ka jilla Meghalaya konrat ke sangma ya ka Ejhd Hills District ha ka atplai tere kolalin kot arjapsan ka office Deputy Commissioner kanumla banai Jingbit yanu ban pen hair drone ne penan kam helipad ha katai kasngi ban la kentu ya kitu ki bakwa penan kam ya ki drone ne ki helipad ban apply ha ki wei pat ki tarik pen kut ka kerwo no Deputy Commissioner Ejhd Hills District.